Khublei, khublei kti bad nga mynne baroh, khublei wan shini shini ni ja. Jang ïa ar kti mo. Wan shah shini shini pla. Ïa bun. Te wan noh bad shane ka side ruh kan kham kloi ba kan mynta ïa ka por. Ale both side mo, sha kamon sha kadiang. Ngi don ïa i MLA jong ngi. Bun ki don kiba leh wan join bun na mynshuwa ki la ïoh support ka party. Mynta ka sien ruh nga dap ban kynmaw bad ka ban kynmaw sngewbha ïa phi. Naduh ki nongïalam ki la jong President jong NPP ba Marshal, jong President jong NPP. Nalor ki rangbah, ki longkmie, samla, ki wan shakhmat, don ki bym lah ban poi tang ki khmat pun ïa nga. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh iwei iwei sha ka party NPP. Bad nga ngeit skhem ba ka jingwan ban pynïasoh ïa phi kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi kum ka party. Bad naduh mynta ka sngi phi la long ki trai jong ka party. Nga da kyrpad rit shakhmat jong phi ba phin sngewbha ban ïa contact bad ki unit kiba dei hapoh ki shnong ki shnong jong phi. Nang ba kan long ka jingshngaiñ bad ka jingai mynsiem ïa ki unit ha ka jingïatrei ïa ka kam. Nangne shakhmat haduh ka sngi ba ngin ïoh ïa ka jingkynthoh vote. Te khublei shibun ïa phi baroh. Kito kiba la wan shane shakhmat, namar shibit nga la wai nga ym ïoh lad ban shong, namar nga don kiwei pat ki program kiba ngam lah ban lait. Nga kyrpad ïa phi ba phin ai kti jong phi ban khublei ïa nga. Lait noh kito kiba la dep khublei ïa nga, phi dei shong beit compare, kito ang khublei ïa nga compare. Te kito ki long pat ïoh ban khublei ïa nga mynta shisien ba wan shisien ïoh don hangno hangno ba dang lait. Sngewbha ban wan ban ai kti jong phi, kwah ban ai kti khublei kum ka jingïaleh paralok ha kane ka sngi jong ka jingwan join jong phi sha kane ka party ka jong phi. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh, ïa phi. I Bah Metbah Lyngdoh. Kumjuh ïa baroh ki nongkitkam khlem da jer kyrteng iwei pa iwei, kiba don hangne ki rangbah baroh, longkmie longkpa, samla bad baroh kiba don hangne ka jaka. Nga ai khublei kyrpang eh ruh na bynta ki paralok ki jong ngi kiba la wan pynïasoh mynta ka sngi ryngkat bad ngi ruh sha ka party UDP. Khublei shibun ïa phi baroh kiba don ïa ka mynsiem ban ïatreilang ban wan ban ïasnoh lang ryngkat mynta ka sngi sha ka UDP. Nga sngew ban pynpaw ban khlei ïa ka jingmynlak bad nga pynthikna bad nga ai ka commitment ha kane ka sngi ba nangne shakhmat nga kloi ban ïatreilang bad phi da ka jingsngewrit, da ka jingïeit, ka jingïajan, ban pynkiew, ban kyntiew bad ban ïoh ruh ïa ka jingjop ba don burom na bynta une u snem 2023 ïa u kyrtong jong ngi u Bah Deng Metbah Lyngdoh. Ngi sngewkmen shibun eh ba ngi ka daw ba kaba ktik ïa nga bad ïa baroh ki paralok ki jong ngi ba ngin wan ban pynïasoh sha ka party UDP kane halor kine ki nongrim. Ha ki snem kiba la leit ngi la angnud ïa ka district bad bun kiwei pat ki bynta jong ka roi ka par hapoh ka Mairang constituency. Nga shu pynkynmaw ïa phi khyndiat ha ka jinglong samla kum nongïalam jong ka seng samla, seng bhalang ïa ki por ngi la ïakhih tynge na bynta ba ngin ïoh ban wanrah ïa ka district hapoh Mairang. Ryngkat ryngkat bad ki rangbah, ki nongïalam ha kine ki por, hynrei ngi sngewsih ba kam dei ka por kaba biang haba ngi la duh noh ïa ka district hapoh Mairang. Hynrei kam shym la dei pat ka por kaba dier. Hynrei ka dei ka por bad ka timing kaba biang eh ha kaba mynta lyngba une u nongïalam rangbah jong ka party UDP ba long ruh u MLA jong ngi la lah shisha ban pynurlong bad ban Jan ka la bom shi tam jam sha. Ngam tip shuh. Kaei ka jingwanrah ïa ka district? Ban wanrah ïa ka district office baroh hapoh Mairang. Ha ka Diphu. Ka kam kaba bun lei nangne shakhmat ka long kumno ban wanrah ïa ki office kiba pher bapher, kiba ha ka jaka baroh shi katta ki donkam ban wan ruh mynta don ki tang bun hi. Phi hap leit sha Ireland, sha Nongpoh mo. Sha Nongstoiñ. Phi hap leit sha Nongstoiñ ban leit pyndep kam. Ki development baroh khoit mynshuwa ki wan leit sha Nongstoiñ, sa wan sha Mairang. MLA scheme baroh kiba mynshuwa nangtei na Secretariat leit sha Nongstoiñ, sa wan sha Mairang. Ka por ka shim, ka jinglut ka shim, ka bai sngi ka shim, na dong sha dong ki kam ruh kim ïaid stet. Lada wan ki district office baroh direct na Secretariat hapoh Mairang. Bad ki briew ym donkam paidbah, ym donkam. Kita kiwei kiwei hana ki dang ïa kwah leit sha Nongstoiñ. Nga kwah shim kyrteng te kita. Ha?